Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilongi khubor bam ta kasni. Katrai jung ka scooty kalalet ban ai jing penshai ha office u SP is Khasils. But pentik naru ling baki kot kisla bakade katrai hok jong ka kali. Kate ka ja hadin ka khubor ya ka jing ujor e jahar halor ka jing ja ka wi ka scooty Kabadan new registration number ML05AA1588 hathan shai pat ba nagitrai jong kakali kalapin I bakamde kajing syatu. Nrei kadai namar kajing bomsiu jong unong pendon kam ya kabai EMI syakabang. Kabala pelong ya katrai ban shimno biang ya kakali. Katrai ka skuti habayo banya kran shikilat pathai kubor ka jupendon kam dakahi. Nrei hakawi kasngi unmen jong ka obre uba dari mihi wat ulawan sying bat rakno ya ka klem da pentim. Ula pendapat ba unsiu ya kabai EMI Henry nadu ka lai benai mensha ka bank kala phone sya katrai hadin ba ula kelasur bat krasyam ba ula ja kat ba kalipat kadang don hamal nang uba dari mihi wat siang but uba kam ba udai unong penon kami ka skuti bat uba la ka kam di ice cream hapen ursla ula ujor e jahar ka step jong ka khatlu tering naitung arhajar arsan hapen ursla police station. Da kabakam ba ka skuti jong u kala syatu ha ka jaka ba ubo ha sky viewpoint ha maulen nong. Katkum ka jing ujor ulalit sying ban pendem ki kam bat haba wan pai ulalap ba ka skuti kala ja ba ki briu laitu ba ka don ka bolero ka balakit no ya ka skuti. Habala keli na kinong pet ya ka te ka viewpoint ki layatu ba don ki briu ki ba kren war ki ba wan shim ya ka skuti ba thep ha ka bolero da ka balik kum ki try. Kabala pelong ya kinong syong ban mudur ba omde ke jeng persang tu unrei da kitrahi. Syuk katrai skuti kalalit ban ai jeng pensyai office USP East Khasils bat pentik naru ling baki kot kisla ba kade katrai hok jeng kali. Ula pendapat ba unsiu ya kabai EMI unrei hadu ka lai benai mensyua ka bank kalapha la kelasur bat krasyam ba ula ja kat ba ka kalipat kadang don hamau lenong. Habak lalap ya ke skuti klasim no biang namar kadai ke jongka. Henry kampoi perkhat ba on keno nong tu kalapen pauru bakam dan jingtmu bane bean Henry kalale kum katrai kabadai hok bane ya kabadai bane. Kai hello jongka tu news ko bami mane ma tu ka jingja ba satu tu skuti apa tu nong di ice cream ba uto umdai utrai jong skuti. Katrai jong tu skuti dai manga. Ting ada don hiru ki pru ki kot kisla bat ngani thu ipi pet ba ki ba pet ya kini ki ya kane ka news ma ngani thu ipi na do ka pasdang ba ya kane skuti la pundam kam hi manga la use hi manga na do nong kong kisni handai dai tat ha do ta kawi kisni ba ini ihman jonga iwan ka sieng de ini gini ba iba dari mi hiwat ma de ihman jonga iwan ka sieng nga ta si ngarawan jingwan ngada bo hiru ya ka ya ki kot kali ki kot skuti nata ya ka ATM baje kani ka bank passbook jonga hapo jongka storage mga rangwan jingwan na po bank tinga tabe ko storage da ka jing sanya ya haying ma ngawa yo sabi skuti jonga ti ilok yung yang ani ni kerki banya jinglan ti ya ni mi no ti ngi ra na kali na mangi wan kamit ti la ra kali lawan hiyeng ta ti gam don chu ifon na yang ngala ra mga skuti jong phama ti nga beli pira akan pan uang ba meni ngamuk ban YouTube te pam tan su te dang phone ru myo network semua ngam te bio kala poi sejaka kon tan network ngo nga to ton le uang pe la da PPI yang nga kani skuti te kala long ka jimen toy ba yang nga bangan la ban DAA business ibrit baria jonga da kani skuti bangan yo ban pasar ban pendap ya kayen kasama nga de bau la ong bau pengket ba un sai ki kun dang so senai ken ngong to handai na do bu ura ya skuti yang nga ada kata kajing sanya baka don ba ha dan wala dang ha ban siu ba ya kajing siu ba man ka banai ru ngam so phere kata tar hadu ba hakini kisngi ba la phone na nga na ko IDFC bank ki ong ba kong uni ubre use ya kani skuti u kan siu su ya kisama nga pada na mau la use bon snam me kani skuti nga ong ani ula business ka tu ti tre la hi mo ban siu ta i jing siu ba khandiak kan search po bank mo na banta kani ka loan jong kani skuti na ma kani skuti rang don po jong ka EMI ti nga stop no ban siu man ta lai benai ngo ngau mat siu hi mo handai pada di kila phone na po IDFC bank
ki ong yang bakong uni ubre use ya kani ka skuti jong pi siu ya ka pisa ma na do ba pista ma pi ban siu siu su mental alai benai te ngong ba ngam siu khnang kani ka dia ka pisa jong kani ka bai skuti banga kwa ba pintan na skuti banga nyo bang pengkhot hi mangai skuti ba bangan sim hiru ya ka skuti ka badehi ka mar ka jonga ba ka badehi hiru da ka kerteng ka jonga te ngai ki le sim bai le tan bai na stin spot mal nong oi nga kong ha ka por bangi ngi ai AMI pi kani ka skuti ru dai na mar ba pi la ong ba kisa po haslong pi ai ka address u hamne haslong tingi sa ai hendai ban dai spot mal nong ting la ai be ste te na mar ba kala jangai su ste to kong ngim la ma ban sim yok skuti to nga wala ka taru ya le ban phone persang sama yo i tre ban siu yak tak pisa ka bangam siu su mga te dekila phone ni ong panban ba ngam siu ya ko pisa ba ko skuti ru ngala da di sa bangla ni se kala poi ni ta ngam tem ti nang te na po IDFC bank hadim kila sngo yak ta ka phone call ni te hanan jonga ki phone ya nga ki ong kong ita i ba ila ong ba ila da di ta skuti ti ki hab ban siu ni pi na ma ka de ka tang jong pi ki ko pislai ki jong pi hado ki bank statement na dong hadong ki de ba hak tang jonga ti ong pi hab i ban siu ma pi kong ki jing e baro khat pi hab ban kit i hak le jong pi tenga de na ma bola ong bola di ku sti ngadap da kam sim ka jing sokia bat kata ka jing sopang man sim ma sopang nga sopang ka man sim ba ngan tep to han men jonga la di ku sti ngali wa di tu sti swa banga ngan wa di tu sti ru ngada lai di kondo swa ki breu apo IDFC bank ki batri ki de ki nok trai ki ba po IDFC bank di kendo iki bang ong ngan le kumdo halo jong kata ma ki ong yang akong pi gre ga mar ka jong pi ka tiar ka jong pi ka teng gre ka jong pi la ban le ka baman tama utrai la ban le ka baman ya la ka jong ka ma ya la ka jong ka tiar tinga ngong iki pe nga ngal itan be da skuti nak ke tinga ong aswa banga ngal iwa da skuti ka bo ong bo la da de sa bangla ni se ngonga ngal ya kendo swa hen mana jong bat ngal kran hiru ten ka basai sate sa jakasa jung us po mal nong hende dang la ko ya po mal nong ngam ya kendo ino ban habang persang ban polu kena luak kan piang stay ngasui itang skuti tang sim be tu skuti ngira no sa sulong ka jing le sim jonga skuti nang pheru banga suko banga de try ti ngamdon kam yo shabi ngamdon kam mi di kot pisla yo ta ki kot pisla ki dan ko skuti ne ki dan yeng jong u ba o ka yeng ka mo song sa mata ro ngam tet ngamdon kam ki kita ka prufi ka bala don ka dai be hapo ka company ka banga ngasim ya ka skuti ti hadin banglai i pa dia kutu ka news ba mene nga like wood for SP office te I survey ba ki ong yanga ba hello jong kani ka jingjia te ka ba ki pen shai be hapo jong ki media ba ka jing shai kan wan yingi ki pe ba but kam kumjoru ye ki pras ki tiginong snong jong ka snong ma nong ma ba phindei ban sungai ya ka e ga ba ki fi asngo di skor phindei ban sungai tang na ka da bu dei nong snong ju pi dapat bat sakhi daga ki khmat ma ba nang ni khmat da mano ki bawan ra skuti bawan ra kali ha ka snong ju pi da kali bnya ha to gani skuti ga ba ka dei ka jong pi na ka dei skuti ga ba pi syo na ka dei skuti jong ki bahir lamar ba kumba mangai I ki news mane ba ong ba usu sa to ni skuti bokli ba basa khon dang ne ma te kalong ke ka ba penso sun ki pe ba bi ki pe ba ki so sun ki som lung hande ki bom tip ya ka jin sisa ten ya kata te ngayeng ne mga pensay ki ba to skuti kam dei try jung ong bat la da ki kwa hiru ban tip ya ka jin sisa ngadon ki proof bangan pen I ki ba to skuti ka dei ka jonga ngayo kini ki saki kini ki kot bro kai bro dai bai na po dai ya yang bat ki ong hiru pendalai suno ru kila bat bro kan bakade ki jonga kadi skuti ngara bat hiru bro bi bakade ki jonga nasai ngani skuti dai haka apu patrek ubanai April arajar apulai te nado katai ka si ka banga sei skuti ka ngasiu bai man ka badai dai tang ha kini ki lai badai ki ba dam akhan siu shu bat ka jing pungkut ban siu kini ka dai hado arajar apnyo hello jong kani ki sa phone jonga na kani ka IDFC bank te ka ba penlongo yang sibun ba kumno ula bande ya ka skuti haba ke AMI kadang sa plus kataru ka teng ka jonga klem ka jingvet jonga bat klem ka jok tin yanga ka price pi not bande skuti te da ka jing kya sem ngalet chaba IDFC bank nge karan bat ki ong hiru yanga ba pi ka try pila bande ka baman te namar bangla yo ta information niki
Alat cetai tengok orang malai wat di stage pok bangla kun bau ye thu bau la de dish the nga pada ngong ni nga ngan wat chwana ka yeng ba song sam u sis pok mau nang handai pada ki priu ngam ikon do bangan phone du ngam dan network ka phone jonga tengah su tan betang ti ngan ra si hadin jong kata pada ka pelungo su yang nga kalong ba kumno menta ha ka kapor ka bau ra ikas si yang nga khamle ai kajing bom le ai jonga ma banga pakhap de u hanan im jak po nang tu sai ki ko nang tu nga so sen ai kata nga so mulung nga ai tu skuti da kajing keloi men sem ba da kajing so sen ai ma handre ke pelongo menta kalong ba usim skuti jonga nga khamle ai handre menta pada unong to u keno kala u IFIR kala ya ketrai skuti ba ketu ikut skuti kumno nga ngan tu ikut skuti da jong haba kadai ka jong nga ti nga ngan le ka bamon dangawan sim nang tu na po mau no nga ngala ban su thang no ru la ne ngala ban su berat no sunu ru meno ban no kadai ka kateng jong nga sing hi manga hadu habang du ki ithu yang nga lo jong kadai ka jing sha ka no ma ba ong ba pen sepriang apa media ma ba ya skuti la satu ke nga kum ketrai skuti nga susi bat ngale ra nya kata ka jing pentok beriama nama banga ketrai jung skuti kumno mentang sa kuno banga dei kenong tu nakaliang jung ate ngam dar man ong bun de sulong ba kumta mo ka thai briu pin spasiu klam ka kanong rim bantip menta ka social media kalaya kala padi ba ilok jung ai di benok tu ndai kum kusno police department du shop on ay FIR tu du di ban ka kisla ato fidi try ne chuan ai tang FIR mar ban chuong tak khatir ba nga sudi try kham dan ka kisla kham dan kanu ji sakhi de inok tu na ni sa khmal ki sok te ban ay FIR ki try kabalingo ko lang man kasngi ki nok FIR ki ai FIR ki nong tu ki try mentapat ki nong tu ki ay FIR kla ye ki try te so phet ke ba kani ru ha ka jik sham chunga ndu pa ngai kum tu ilaw sunga kamde ka sin ka munikong bikile kum ni ru bat ka bank ka IDFC bank ru ka tip ba ya kau skuti shwa kumni gala dukja kile kumni hi ba ya kata skuti steng mit khawai tam khar aduna ngi da khabali dia sorok ba bansiam banyo bat ai pisa bat clear ki ya ka bang namar bagini ki bri kim siu ki hinman ju ilok janga kim siu tigalang bososi mo nang ni khmar kabala paw nam kabang istanat banya wan kai kamde ban chukun pho ki briu bakitu da wat chok jing banya da kali u hato kali skuti ka pamitu na shlom wara shini ne kadi pamithit ak pisa ne kadi memewai haban kali binya namar ba shari wara skuti kimtip ki bri wara ne namar sethi dan pulit dan CCTV dan ye manta kasno mo ne yo ka ne skuti manu ba ai hato la se ban jubab ne lecha police station ra ki kot ong lecha bang ra ki kot udan proof un ong bakadi ki jong u umla kamta bawa ki chunyon kumni ya kalok jong ngam sa marba ngadon hak mulok bangan defend ya kalok lajong ada jakom ni malasay ngi da kam siu maka kaskutiru mi osyo kaladi maka kan chokan kan puing ki kenjaan ki bae kan sa ya di karkom ke bahaban cakem kan cakem maka denga ulok ngamsa dan ngale ko bakadi banle ngale nang ismat dia ke bakila penera kumni ong bakadi nang tulu ulat tip lupa bakaskuti bansawantan namar kunu tiap namar ka bank ka da funu pa ka IDFC bank ka da funu pa ba kira maham u bat nakajing maham ju le kombang mana ya kan ni jing pelat social media jang uru usule melek men pelat social media bang ading nong di ice cream ni di beri basalak bau like ban pause ni lo jong bau khamle kum tau kham si kum tau usushim skuti usutu usti bau like ya la jong kum tau baro takada upelai social media bang asubala kum tam bala tu beri ko snow udon la ka jong dukan nang tu ka snow malun nang katip ndi bu em bai sni nak tu ka bai udah skuti aspa sni aspa san po bu pelat udon na ka dukan bahe atau ka snow ki kata baki beri betik yang bokli nong di ice cream gile ben udon la ka jong dukan baki snow ru katip na situ tang kita kan rishbot. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go.
Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.